Te lada ngi ong nga sngewtynnat ban kren ka ktien Khasi. Te kumno ka ktien Pynursla pat kumno phi ong? Nga huba ngan khapai da ka ktien Khasi. So funny. Khublei shibun ïa phi baroh paralok parajor ban wan biang sha kane ka channel jong ngi. Te kumno phi long baroh, nga tharai phi ïa shah ïa khlaiñ ne. Te mynta kane ka video paralok ngan ai ki jingkylli kane katu ïa ka lok jong nga. Ngan kylli ïa i da ka ktien Khasi. Te i pat in jubab ïa nga da ka ktien War Pynursla. I nang ban kren ktien Pynursla te kata ka daw nga kwah ban ai ki jingkylli kane katu. Kwah ban kylli i, sa sngewbha peit kane ka video jong ngi haduh ba kut. Mo, khnang ba phi ruh phin ïoh sngap ïa ka jingjubab ka lok jong nga mynta ka sngi. Phi la ready? Oi. La ready? Ha? Te lada ngi ong phi kyrteng kumno, da ktien War Pynursla phi ong kumno? Haduh Ngino kane. Kyrteng. Kumno? Ngino kyrteng. Ngino. Ngino kyrteng phi. Ngino mo kumno? Ngino kyrteng phi. Ngino kyrteng phi. Mo. Sngewtynnat hi. Ngino kyrteng phi. Biang. Te ka next part. Te lada ngi ong da ktien Khasi phi long kumno, te da ktien Pynursla pat phi ong kumno? Non, sait khlaiñ phi. Non. Non, sait khlaiñ phi. Non, sait khlaiñ phi. Ktien Pynursla mo. Oh. Non, sait khlaiñ phi. Kumno? Hen non ne. Hen non. Non, sait khlaiñ phi. Hen non, sait khlaiñ phi. Te ki paralok kiba dei napoh Pynursla phi ïohsngew ka lok jong nga. I kren da ktien jong phi. Sngewbha ba like kane ka video mo na bynta jong i. Mynta nga la phah kren i da ktien jong phi, ktien War Pynursla. Non sait khlaiñ phi. Non, non mo, kumno mo? Hen non. Hen non sait khlaiñ phi. To, biang. Te ka next part lada ngi ong da ktien Khasi phi la dep bam. Te phi ong kumno? Ktien War Pynursla. La dep bam ja phi. La dep bam ja phi. La dep bam ja phi. Te aseriam hi mo paralok. Khasi bad ka Pynursla. Te lada ngi ong nga sngewtynnat ban kren ka ktien Khasi. Te kumno? Ka ktien Pynursla pat kumno phi ong? Nga huba ngan khapai da ka ktien Khasi. Kumno? Nga huba ngan khapai da ktien Khasi. So funny. Nga hubai. Kumno? Hubang. Hubang. Nga hubang. Nga hubang. Kumno? Ing khapai. Ing khapai. Funny shisha mo paralok. Oh. Nga huba ngan khapai da ka ktien Khasi. Nga te ngam lah ban pronounce paralok. Nga hubai. Hubang. Hubang. Te? Yn khapai da ktien Khasi. Yn khapai da ktien Khasi. Uff, so hard paralok. Sa iwei pat, lada ngi ong da ktien Khasi, nga sngewtynnat ban phong ka jaiñkyrshah. Kumno? Nga huba ngan deng rat liap. Oh my God. Ma nga te man pronounce ngam nang. Kumno, kumno, kumno? Ong biang. Nga huba ngan deng rat liap. Oh my goodness. Nga? Ora, sin. Hubang. Hubang. Nga. Nga. Deng. Deng. Rat liap. Rat liap. Uf. Hap ban nud shuwa ha ka copy te nangta ba dei nga lah ban kren. Hap ban thoh shuwa ïa kata paralok. Oh, kano ka jing different mo. Ka ktien War Pynursla. Tang ba na kawei ka liang ruh kano ka jingsngewtynnat haba sngap kata ka ktien. Te sa iwei pat lada ngi ong nga itynnat ïa phi, ïa phi ong kumno da ktien Pynursla. Nga Jimari Anapi. Nga Jimari Anapi. Anapi. Napi. Napi. Kata ka kyntien Jimari te nga ju ïoh sngap ha katu ka jingrwai Jimari. Tang ba ngam tip ka jingmut kata ka Jimari ka long kumno. Te mynta te nga la tip. Ka Jimari ka mut kumno? Means? Itynnad. Itynnad. Oh, nice. Te nga kwah un kylli kane katu ki kyrteng ki mrad. Mo. U Ksiew. Ïong kumno? Ksu. Ksu. Oh my God. Ksu. Ksu ong ki, ki ong u Ksiew, ki ong u Ksu. Te ïa ka Miaw pat? Miaw te ka Miaw pat se. Oh, te ïa ka Blang? Blang te Blang. Masi? Masi te Masi ne. Masi te Masi. Te Kali? Kali te Kali hi nong. Kali te Kali hi. Te Briew? Briew te Briew. Briew mo Briew mo? Briew. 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 Te ïa ka Sim? Sim te Sim hi nong. Te ïa ka Syntiew pat? Syntiew. Syntiew. Ïa ka Um? Ka Um hi nong. Ka Um hi. Ïa ka Ja? Ja hi nong. Ja hi. Ïa ka Jaiñ? Ratnep. Rat? Ratnep. Hah? Ratnep. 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 Wow. So different. Te lipstick pat? Lipstick ïa nong. Te lada ngi ong nga sngewtynnat ban bam dohsniang. Nga huba ngan bam dohsniang. Nga? Huba ngan bam dohsniang. Nga huba? Hubang. Hubang. Bam? Bam dohsniang. Bam dohsniang. Nga hubang bam dohsniang. Phi sngap paralok kumno? Ka ktien War Pynursla ki ong nga hubang bam dohsniang. Nga. Ba a le ke i. Hah? A? Ka. Ka. Mut. Doh. Doh. Oh, ïa ka doh. Ka a ruh ki ong ïa ka doh. Kano ka jing different mo ka ktien War Pynursla. Te lada ngi ong i pa jong nga te i Khriam. Te? I pa jong nga dei i Khynriam. Oh, ka Syriam hi. Oh, bad ka ktien Khasi. Te lada ngi ong bha briew bha ine i paralok jong ngi iba peit kane ka video jong ngi mynta, kumno phi ong da ka ktien Pynursla pat? Kumno ka la question me? Bha briew bha ine i paralok jong ngi ba peit kane ka video mynta. Sa thoh beri rai ong mi. La. Bha briew bha ine i paralok jong ngi iba peit kane ka video mynta. Hiam briew hiam ngi ine i briew ba peit kane ka video i. Out of mind. Nga te. Okay, okay, no problem. Biang. Te lada ngi ong ïa ngin ïa leit kai shatei. Kumno phi ong? Ïa dar kai shatian. Ïa dar kai shatai. Shatian. Shatian. Ïa? Dar kai shatian. Dar kai shatian. Wow. Beautiful. Kano ka jingsngewtynnat kata ka ktien Pynursla. Ïa dar kai shatai. Shatian. Shatian. Te paralok kiba dei na pok Pynursla sa subscribe kane channel jong ngi, like kane ka video, phi ïohi kane ka paralok jong phi i por ba dang rieh ba ju shong shapoh Pynursla. Ong? Kano snem? Kano snem phi por shong phi shapoh Pynursla? Dang hynñiew snem. Oh, por dang hynñiew snem i ju shong shapoh Pynursla. Te lada ngi ong ïa u Pyrjong pat kumno? Pyrjong te Pyrjong se. Oh, Pyrjong te Pyrjong hi. Da ka ktien Pnar pat phi tip kumno ki ong? Rynjong, Rynjong. Ngi ong da ka ktien Pnar jong ngi, ka ktien local, Rynjong. Ki ong Pyrjong. Kano ka jing different mo. Te lada ngi ong da ka ktien War Amlarem pat ngi ong. Kumno phi long lada ngi ong? Ki ñiah hi adiam hi. Ka dep bam ja da ka ktien War Amlarem ki ong. Dep buchi hi. Balei nga kren ka ktien War hangne, ka ktien War Amlarem, don kane kato ki paralok kiba comment ïa nga, ki request ïa nga ban kren da ka ktien Amlarem, shi ktien, ka ktien nangta daw paralok. Te sa kawei mo, last. Lada ngi ong nga ïeit ïa phi, kumno phi ong? Nga ïeit ïa phi, I love you. Kumno phi ong na ka ktien Nursla? Kumno? Nga syoh nga na phi. Sure? I'm not sure, but I remember little little. Oh, remember little, not sure. Ma paralok, sa comment ki paralok kiba dei na poh Nursla, kane dei ka right ne ka wrong ne. Tangba im i khlem sure, te na ka daw nga ong ïa phi, sa comment mo hapoh comment box. Nga? Syoh nga na phi. Syoh nga na phi. Nga ïeit ïa phi. Nga sngoh, nga sngoh na phi. Nga syoh nga na phi. Nga syoh nga na phi. Phi ïohsngew? Hei paralok kiba dei na poh Nursla. Nga syoh na phi. Nga ïeit ïa phi, nga syoh na phi. I love you, all of you. I love you. Da Hindi pat, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ. Da Bangla pat, আমি তোমাকে ভালোবাসি. Da Assamese pat, মই তোমাক ভাল পাওঁ. Da War Amlarem pat, ño ma ïohi hi. Ktien Pnar pat, nga maya ïa pha. Ktien Nepali pat, म तिमीलाई माया गर्छु. Katno tylli ki ktien nga la dep ong ïa phi kane. Te sa sngewbha lada phi sngewtynnat, ma like kane ka video jong ngi mo. Te paralok, kat mynta shuh ngin pynkut kane ka video jong ngi. I hope phi enjoy kane ka video jong ngi. Lada phi wan thymmai kane channel jong ngi, sngewbha subscribe. Ban peit ïa kine ki video, ki vlog video kane channel jong ngi, ki cooking video, ngin pyrshang nangne shakhmat ban shna ki cooking video ruh. Te sngewbha share kane ka video khnang ba ngin ïoh ïa ka jingïarap ban kham bun ki nongkyrshan ïa ngi. Te mo, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Take care, bye bye.